Ki pulit ka Umsning Police Station ha ka step Sngi U Blei 29 tarik Nohprah 2024 ki la leit ban tam ïa ka met ïap jong u samla ba jah na ka thaiñ Umsning kaba la per ha ka wah Umran kaba don ha ka shnong Sohliya, Ri Bhoi District. Une u samla ba la jah u kyrteng u Pynshailang Malieh ba la 18 snem ka rta. Une u samla u dei na ka shnong Nongjri bad u la jah naduh ka 21 tarik Nohprah. Ïa kane ka met ïap la lap nyngkong da ki katto katne ngut ki khynnah kiba dang thmu ban leit jngi ha katei ka wah ha ka thaiñ Sohliya. Katkum ka jingïathuh ki pulit, une u samla u dei uba don ka jingduna ha ka bor pyrkhat. La ïohi khatduh ïa u ha kawei ka ïing ïap briew kaba don ha ka shnong Nongkah bad naduh katei ka miet u la jah bad khlem wan phai ïing shuh. Ki khynnah kiba lap ïa ka met ki la leit ban pyntip marmar sha ki riew rangbah jong ka shnong kiba la pyntip pat sha ki pulit ka Umsning Police Station ba kin leh ïa kaba donkam. Ïa kane ka met ïap la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh ban pyndep ïa ka postmortem. Ka jingtohkit ïa kane ka jingjia ka la ïaid shakhmat.